Kisos ngi le yaw ka le niam Behdeiñkhlam ka senra juai halor ka nongrim ban be ya ka khlam ka pang ka shitam bat ki jings ne babon jat ha ka emlang sa lang ka balas dang nado ka lai pau tare ujil liu araja arpusaw kala poi shi ka bukut ha ka lai tare naitung araja arpusaw hapo kas em atnar da ka je shim benta shit raham ki khon nyam tre ka ra juai ban shat kmen ringkat ki sur ka bom ka bhuri bat ru ka jingwan ra e ki tabut ha ringkat ka khubor shaw pat ba bat ka emlang sa lang ki khubor balawan ra lingba ki tabut ki kenthop halor ka jingsha sensyar ubrio ha ka bor pisa ka bapenlong yu u ban om salia shu ban nyom ya ka pop ka sang ka jingkentu ban Ïakhun Pyrshah ka Bam-Sap bat banom penjot pentron ya ka mariang ya ka emlang sa lang ya ka mei mariang bat ki wei ki benta lingba ki tabut la kentu ru ban long ki brio ki ba em tip brio tip lay ban penne pensa ya ki merat ban husiar yau thliet namar wat la don ing ru henre uklan bor pat ban penmong yaki wei lawan ban sakhi yakani ka Behdeiñkhlam dau menteri rangba ka sarkar jilla ukon rat ke sangma ringkat ka jinga don lang menteri ka tanat tourism uba polling do kiamal e bukan thop yo ba wailat miki shilla uba sanbor sulai ka kong Santa Mary nalor ki officer baper bat ki wei blasha khot sungba Menteri rangba ka jilla ukon rat ke sangma habakran ai kublai Behdeiñkhlam yaki khun ka senra juai ulapen banapat baru bala pelat bisa kumba arpun riu klor na ka benta ban sedang biang ka jing pentrai ya ka yau musiang kompleks ka bala sateng da bon snam ka ba an sa khot ten dar no shen Hakaju ka por ulapen banaru ba an sa snai ka parking lot hajuai hakajaka bala ais ngobha da ka senra juai hi Shwa kane la penhiar ya ka Behdeiñkhlam ka bon ka Behdeiñkhlam ka do hapo atnar bat la penhiar ru ya ka sembut knong da ki khonraj la sakhi bamaria hiar ka sembut knong hapo sim atnar ki khon ka nyam tri ki la yakni ban yo kta da ka jinget ban yo e ka jingker khu kerdo nangta Shwa ban kut ka jingle nyam ha atnar la penhiar ru ya ka knong blai hapo atnar da ki khonraj bat pendap ru ya ka ngu kadam of the Dayton bomb has been at the same rate now, the Dayton to the same right now. The breeze to the sun of rain and splashing water over their heads and bodies as an act of cleansing themselves. Are allowed to enter the same right now. From the heart, I saw a 21 year, but the life of the very mystic of their body is empty of because in some time. I've been brought into the right now and I've already been placed at the other side of the street.
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la Ïakhun diat bat ka batau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.